ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashaphi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Hadir gajing bam yo lat bandrung hapo asada police station Presiden HNYF uba asadan bala ulai banyak kendo USP ki is khasi hus uba Sylvester nong tenger banyak keren halo gajing syakam kish phong gi khot jang HNYF hakapor bekle ban khang lenti yaki kali tourist ki bathumu bane Shanghai pengat sikithain sora badauki Habikran makabati CTV hadir mulami in office USP uba asaran bala ulo magajing mat jangi dikhot ke HNYF yaki kali tourist kalong taman chupini syaka sarkar yaki jing dawa ban pentri kamno yaki an Meghalaya Resident Safety and Security Act namar bakat kumi kendon jak MRSSE ru kabatai bagi tourist leni kita ginong jungok kai perthai ki buan shani kin haban penchicha shuai ki kot kisla ulo magajing lai khang gi dikhot jangan ga seng yaki kali tourist kali kum kadak kajing persha yaki jing yok kamai lat lan kali tibana asam hala dengan jela jongi tapi try jelapat kishi pe chaudo tinggal lagi ngawur. Jungwa jungi kendo USP kalau halor jingkam mi ki kena jungi sepongot nomor ba ki don ka kena jungi don ka jong ka is kasil HNYF ki don ka jingmu ban berpak ani ka khubor ka sarkar ba ban pentri kamno ya ka entry exit point ha ka MRSSE nomor ka wina kendon jong ka entry exit point MRSSE ka ong ba wat ki tourist ki bawan ru hap yo ya ka verification ba ki wan shedi kum tourist mereka ni kejing le lengkar jong sarkar ka bam sim masim kia ban pentri kam ni ka entry exit point kepada sibenta jong jing dawa ILP kalau pelong kena jong is kasih HNYF ban sim ya ketuk senjam ka bamne ho ngi peliang ba kata ya ka jingwan ki tourist kata ya jing tu jong tourist ndai kadai gai ka ban nam ta ka jing ha ka jing bro long ni hap banyasya sport airport nam ta ka ban yo ya kata ka jing song sup song skai ha ka jing pen telakam ya jing warung konsep ki menderi sini dai bangi target di tourist ndai ngi kwa ban pentrekam bi ka MRSSE ka bakran ka entry exit point ba bawat ki tourist di ha ban verify shon wan chani ka jela Hakatu kajing pensange bat kajing check
jong phi jong ke kanhon jong ke HNYF ya ki tourist men ki sngo kumno ki kai ka ba ki tourist ki pen pau ha ki khna jong phi em kawai na kalian kena ngi juang bai ke tourist bakin corporate nomor ba kum kasang ki kwa pen bore sarkar ba di bersana no tourism policy ka ba kamdon nomor ba ka tourist belanya ka tourism industry Meghalaya control ke agency na Assam baru kai ke ji ka babon ni ke ji onong kadi ka package ka bala pen kre na Assam tourist chuan chene shu pulut kendiat kensot hangni hendai manong babun ke jing onong gede nyong Assam ada ngikran ki kali kamai ban yo ki lokal hangni ru kimyo kata kalat ban kamai lembaga ni ka tourism industry hendai baro la dubinit bai dak ya dak agency na Assam long halor kata kenong kadai kata kawai ru kadai ban bat i tourist taxi bat ban penon kam no daki kali kawai ke jing kadai kata ba kitu ki tourist Assam kimdai ban chuan bai nadu na Assam lana na West Bengal lana na wi pat ki jela bakin surung bai chadu ki tourist spot hendai ki ban nang ban penon kam daki kali lokal ni khnang ba babun ki ba produk prasnam jungi ki ba lanang lasta hendai ki pasang kam majong ki berit kenya yo kamai lang den hendai ban chuan bai na Assam man chuyo kamai namar la pai khai pateng ru la kurup lu barjala dapat hagawi ke bentar la kurup lu barjala ta bentar ngiakop kata tourism industry berada Meghalaya kata ru nginsiap kurup barjala te don kam bangin long try kan ya kan ikawai nak sektor jongka Meghalaya ekonomi jongka Meghalaya haba kumta pada ka Meghalaya kala biang nem ki kali ban kit i gitu tourist pada la ki tourist ki no ki kali jong ki hang ni kala biang ki kali jong ki Meghalaya kat kum ka bangilai ya report ke boong ban kalian ki tourist association ki don hadu san hajar kali bala ban pura kita tak jeng kam ngasno kata kepala biang palat to saya sakoi jeng kali ba sanan kai ka outcome kai ka jig bami na kani ka jing ekran jong fi mentang sini buat USP am ka jing ekran jong USP ni kali bi ki daw bat ki kendon ba kami kena jungi ula patai ba kadai ka illegal detention yang kita ki tourist but ni sungu ba ni la pensar USP ba kadai ka issue base kam dai ka ba su le nam ta kanu no ka daw kadai ka daw kolor kanu dem tengi la su Ong USP ban kalbala atau ban pelaj no kini kena ban register kesi. Di ulak kular ban pelaj no ne kumno. Saputip. Hoi, habe pi ong kadon ke issue base bila ai keno ka memorandum la ne keno ne jing thaw sha ka sarkar ba ha bai dai ba ni ka MRSS. Kajing percaya kalau balingin ai memorandum sarkar ta. Arjar kan reu kala adoption ai bar kala ada muncul ta ka MRSS. Badi bandon ka entry exit point. Long ngin hap ai memorandum halor ke kepala access lupa ro kam hap ke kadai duty jong sarkar ban pentrikam je ke kepala sna hakan kan